Uba strong pillar Kharjana chairman ka KHADC ulapan tep bagajing no kam uba syambor lang renja kalong gajing do nong ka bakraw ya ka council. Haba pentep ya kane syakilat pathai kubor uba strong pillar Kharjana uloong. Baula pediang ya ka CTA no kam jong uba syambor lang da ka bapen pau bola dep ban pentep ru syaulat ka jella halor kane khnang ba unle ya ka badon kam. Layo mentaka jamir ya ka CTA no kam jang CM ba ila ai sanga menta ka jamir ni ba layo pedang ni ka ba ngala accept hero ka patukum cuman ba penyai ka house atau pi kan long ka jingdo long ba ji song no ni ya ka ba ji in ni ni suki ni ka kam komisian kata kalau ka basisa ka jingi no pisan jumi ya ka suki kan long sha ya ka jingdo ka ba kraw hi namar ba nyo i sha ba komisian dan ya ta Mansim, Mantrai, Mansakri, pendabak ya kamram ke bala simpan syari. Oh, sisa kan long hika. Jenduk jemuntai ke bakraw kan. Tikumbul mentar nak ke parti yang ni thong. Oh, kini ke song haka, kini pat haka bayade kata bentar ke song haka parti yang bukan sila. Ya, yano kan jet, yano ke ibet ban jet. Kata ke song parti marka de ke kam jong ka parti mah. Padu pila penting kan si ngak bayade kan. Ke hawa kalong bisa hadian banglayo ya kene ka city resign jong i CM ban brom jong nga mamar hi ngala ha so secretary ban lamba secretary ngala tha i ba ai ka jipit no sa ka office jong governor nang bo governor yo le ya ka bin kam ha ka por ka babian Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya